ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Harin Kmie Kajing Bamhun na kipat ba nong sosnong kibasang basa hakitan kapun na Kajing Pynbeit po na preng Kajila Meghalaya bat Assam onla ban Pynbeit Biang Lada mon ka Sorkar Kmie. Habi kran bakila patay kubor ka Dr. Fenalaling do nonglan kalong badan kam ban Pynbeit Biang yau pot usam jong Kajila namar ba Meghalaya kam shimlet ban kintur syaki pot gisam jong kiwe doi de kiwe ki bawan ban kintur syau pot usam jong Kajila. Kalau very unsatisfying mat kabam dan kajing hun jong upat ba jong babon balang khamtam lai jong gitu gisnang di badan haka border kajing sisangin nom la bantip doi ka ke bangi ngitip pada kalong ba hapor ba kla ada batai lupa ba katu ada syatai kadai badan jong asam kani hapadeng kadai jong ngi ki khasi doi mentap Pynbeit hang tu la dan daka yau jong ki Nepali katu asam pila la dan hang tu katu ka kilometer zanang ngilek pen sngo syaki bor ba hakle syaki minister ki badai pet ya kani la tekti ya ka balong you are a lawyer you know better la syak keno ya nga bang you are a lawyer you know better that once la dap sign mla ban kan randin la dap ya sign la ngide ban pen step no ban pen dap skiwi ki face wang pia kemen ha jing pen dap claim ka jing pen hon ki pai ba kani kamla banlong kabalong complete realization of rights kamdai kata kajing hun jong kipai ba ban yo hok namangidan kam bandaya so thok bhai kani kajing long hok jongi makam judan ka dispute ka state jongi ngim julek ban lek ban dispute ka dan tang ka encroachment na kiwei ka dong ka jing wan tur jong kiwei de la she cannot dispute ndai ka dispute one way na ba dispute mo happy filek ban kani ka jaka jong kiwei ka kiwe kiwan kini angta wan dispute kan nei khang dia kini baladan lupa pihak ban sim lupa ya kini ki baladan dengan ong tang kata haman ha kani pangai kendo ya MP juga Assam usunuwal ubadai ru uplidar ubangi practice lang mensyura Delhi arhajasan ajan rio udok ong ngam ven la why don't you join BJP why should I join your BJP with this present scenario of your border agreement so unsatisfying. Why you are not satisfied? If you are not satisfied, then we will revisit again. Nang tay ki ang inang la man revisit again. Hang ni om la syu. Tega jingkan man nga jong hati ko por pikiwan ban ot kitu kin border ha nga om ban le amno nginang ya plan bangin ya file case. Dai hadin mga yo asng tung there is a political way more easier than the court. Namar bangin ile cha court ni habnya say di district council patay di itu ki baw hado man tang ipat do aji itu. Hagaro kumang ong ipi mena balim la ILP. Namar hagaro nok ma open scam jaka ngi sining ni habile Indian Registration Act when scam ka jaka ka jungi tinga ngi ngong yata Indian Registration Act kan exam ban exam no ya ka jing register jungi bat ka revenue jong ka Sorkar India namar ngi dang kat badang dan hi ini i district council ka e gabala pen scam nang to ka de ban long it should be a legitimate right it should be a valid law valid document jong ki kat kisla jungi ro menta ba deng ni ele chaput dengan orang suto hi mancam jing e bangen ele tengah ngong yaki kadan ke political way ngini perkhat bahai kata te menta kada kawan ta kani kananti easily I can interfere into that also ngala ban pen snow ya kata kita ki bare namar andala ya sign but Assam Meghalaya dei pen scam na Delhi berite haban scam ka home ministry habis ya sign na Amit Shah te kate kum tahi tengah try ngin num baklay kani baga jingkarmen juga jak breu kadang dan there is a way it's a small hope kabangi ang kabangi ngiyo imo ba jingkhangit ke badan juba jabot mi ang kan yu pi pin mi na mo yong site sha BJP bau ya ko ban le ka ba namar baleng yim num la re bangin suhun hei ta i jing long i jong i bangin chuya karkau bangin chuya we si ka time jong u nong bala jong i pai ba jong i daki kam ya khi daki kam penthut ya kaya kayeng tenga bhahi ba pen ba ka baki MP jong i bala long silent mode bro si kata kin su thon no ba kila kim sim la la ban pen long ya jing kwa jong pai ba bakin su tho ya kata ka benta jing tlat la jong ru hadal hi tikila ban ai la no ken ya kalenti ka ba daga walam daga state ka bangingin le banyada bangin le banyale ngate bangan jap ka election day bangan le kerhom day bangan le kau mau bangan le pen itu yala de nga data party ngale be hang tu kum ka try be face to face but ki this is a spade ngam num la ban pulit WHITE ngan ong she phi yong
what I read, what I know the law, I will speak. That's it only. Te kani ka kam border hiru kan nong ka wen na kimat hi ki ba klang ha ki ba ngi da ka jing tip hing ni ya kom bat ki pai ba la da ki pai ba sung oi phi ba du play ka lat nga tharai kam num dan ka jing arta tin nga hi bangan ngan sim ka bu ya kani ka opportunity kum ka nong mi khamat ka jong phi da ka bangan phin yo I man ba phi long session ka parliament phin yo I nga man ba long session ngam num skam I will speak the truth, and the truth can prevail. Ka hak ka siya ka jabir jungi ka juyang hero.